Shubor nakashlem jong unong san hima. Ka jingkan rei jong hikam tu okam them ngada kabapiat iki dukan bat kiwe kidang yai beteng bat jahi nakawe kasngi shakawe pat hak bakani kalakta shisha iki tra dukan kiba imsngi ban bela nakani kakam katkum kitulong khubor beloy alum kani kala jaru haki benta jong ka yoram brai hak balaong basantali ki dukan bagentup iki dukan jan bat juti kila sha piat bat shatu haki brio ki bomsham na patep laki dei ki ai nakaliang jong ki trai dukan kila tho bakila subajur bakate jing sha piat iki dukan ki jongki kala bande hakamiat jong sngi ublei hak babaki kila lap hak step jong sngi ningkong jong kata yo hadin bakidang thmu bandet pli dukan hendrei kila lap ban baki dukan jongki kila sha piat bat rong tu iki tiar ki ar na ki dukan yang demi kinong song dukan kat nong dap da kajing songsi haba hakana kamen met si ublei habang liwan banda step kalong kajing tendet na mata jong di kinong song dukan haba ngilap ba ngilai sapit iki dukan man laki dukan te ngidap da kajing songsi namar ba barabor ngisat sapan julor iki dukan sapit iki dukan kajongi hapok senong rambarai te ngakarpat naki bor jong kibahalor kibaya pet lem hapok jong kasenong rambarai namar ngiladu sibun ki tiar kitar ki jongi ki jan ki nep ki juti namar ngila satu no te ngakarpat na kaliang jong musim kibahalor baro jong hapok jong kasenong aku subha ban nyarap diang lem na kanaka ka jongi